Wan U Trai, ngin kiew ryngkat bad u. Shaduh wan U Trai, ngin kiew ryngkat bad u. Da jingkñia bakhuid bad U Lyngdoh U Trai ngi ainguh. Shaduh wan U Trai, ngin kiew ryngkat bad u. Ïalum lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Lem bad u ki paid Khristan baroh ki ïalum lang. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïarwai lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïarwai lang mynta ryngkat bad u. Lem bad u ki paid bynriew baroh ki ïarwai lang. Ngi ïarwai lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïaduwai lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïaduwai lang mynta ryngkat bad u. Lem bad u ki lok ki jor baroh ki ïaduwai lang. Ngi ïaduwai lang mynta ryngkat bad u. Ngi tyrwa lang mynta ryngkat bad u. Ngi tyrwa lang mynta ryngkat bad u. Lem bad u baroh ki riewngeit ki tyrwa jingkñia. Ngi tyrwa lang mynta ryngkat bad u. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist, ha kane ka sngi U Trai da ka jingngeit kaba khraw ngi la wan ha khmat ka duwan jong U Trai ban shim bynta ha kane ka Mass bakhuid bad ban aiti baroh ki jingthmu jong ngi ha khmat U Jisu. Ha kane ka khyllipmat da ka jingngeit kaba khraw to ngin aiti baroh ki jingthmu jong ngi ha khmat U Jisu. To ngin duwai kyrpang na ka bynta ka jingkylla kaba mut kiba ha ïing ha sem jong i Kong Ailinda Ryntong bad Kolos Rani bad ruh na ka bynta ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem, khamtam na ka bynta i mei i Nathalina Ryntong bad ruh na ka bynta ki arngut ki khun, u Hamei Bonteli Ryntong bad i Danica Ryntong, ba kin nang heh nang san ha ka jingtip briew tip Blei bad ban lait na ka jingma jingsniew jong kane ka pyrthei. To ngin duwai na ka bynta ka mynsiem kaba la khlad noh jong i Zeraphlin Ïawphniaw, Rolina Simiong, Simon Simiong, Matheus Simiong, Morris Simiong, ki khun ki bym pat ïoh baptisma arngut, ba kin ïoh ka jingjahthait ka bymjukut. To ngin duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah bad ïatylli jong ka ïing ka sem jong i Bah Pynhunlang Nongput Theresia Lyngkhoi bad ryngkat bad ki arngut ki khun, Lamhashwa Lyngkhoi, Ïai Neliskhem Lyngkhoi. To ngin duwai ruh na ka bynta ka jingkhol jingkhia jong i Lurshai Kharpuli, Darihun Kharpuli, Isidora Kharpuli bad Ïailang Kharpuli. To ngin duwai na ka bynta i Sildaris Ïawphniaw ban khasuk. To ngin duwai na ka bynta i Shailin Nongkhar ban khasuk. To ngin duwai na ka bynta ka jingkhol jingkhia jong ka ïing ka sem jong i Tommy Marboh bad i Bidamon Kharsati bad ki khun baroh hynriew ngut, Meban Sei Kharsati, Rose Mystica Kharsati, Shantilang Kharsati, Phila Kyntiew Kharsati, Donborlang Kharsati bad Barit Kharsati. To ngin duwai na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong i Trisping Solang. Bad to ngin duwai na ka bynta i Aurelia Nongsiej ban sa thoh ïa ki exam jong i. To ngin duwai na ka bynta i Marvenus Nongsiej ba in ïoh ka jingkhol jingkhia na jingpang sinus. To ngin duwai na ka bynta ki ïing ki sem jong i Shidalin Kharlyngdoh bad i Dalarisa Kharlyngdoh ba kin don barabor hapdeng ka met kaba koit ba khia. Khamtam na ka bynta i Dalarisa ba in ïoh ïa ka jingkhol jingkhia ba pura. To ngin duwai na ka bynta ki ïing ki sem jong i Midren Kharbikiew bad i Bah Frentimus bad phra ngut ki khun ba kin don barabor hapdeng ka met kaba koit ba khia. To ngin duwai ruh na ka bynta ka jingkhol jingkhia met bad mynsiem na ka bynta ki ïing ki sem jong i Protasius Pinel Nongkhlaw bad Irene Kharbikiew bad ki khun ki kti baroh bad ki pyrsa kurim baroh bad hynñiew ngut ki khun. To ngin duwai na ka bynta i Rebilda Kharbikiew ba hapdeng ka jingpang jingshitom, ai ba in ïoh ka jingkhol jingkhia. To ngin duwai na ka bynta i Kong Barida Bla, ki khun ki kti baroh ba in ïoh hapdeng baroh hapdeng ka jingpang jingshitom, to ngin duwai ba kin ïoh ka jingkhol jingkhia. To ngin duwai na ka bynta ki ïing ki sem jong i Bah Balaphrang bad i Kong Alek Alberin Mary Kharmawlong ba kin don barabor hapdeng ka met kaba koit ba khia. To ngin duwai na ka bynta ki ïing ki sem jong i Rosita Paliar bad i George Khardesau bad 10 ngut ki khun. To ngin duwai na ka bynta ki ïing ki sem jong i Kong Rita Rit Marilyn Kharsimli bad i Bah Ai Darlin Solang ryngkat bad ki khun phra ngut ba kin don barabor hapdeng ka met kaba koit ba khia. To ngin duwai na ka bynta ki ïing ki sem jong i Kong Selina bad Bah Wedding Star ryngkat bad baroh hynñiew ngut ki khun ba kin don barabor hapdeng ka met kaba koit ba khia bad jingsngewthuh jingmut bad ha ka ïing ka sem. To ngin duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong i Daria Sotun lem bad ki khun ki ksiew ba kin don barabor hapdeng ka met kaba koit ba khia. To ngin duwai na ka bynta i Kong Benis Pathaw bad ki khun baroh kin ïoh hapdeng kin don ka jingkhol jingkhia met bad mynsiem. To ngin duwai ruh na ka bynta ki ïing ki sem jong i Nerius Timpuin bad jong i Albina Sangriang bad phra ngut ki khun ban don barabor hapdeng ka met kaba koit ba khia. Kam kyrpang na ka bynta i Anjos Sangriang, Julius Sangriang, Josh Sangriang, Calvin Sangriang, Wandaris Sangriang, Medaris Sangriang, Barius Sangriang, Anisha Sangriang. Khamtam ïa i Anisha Sangriang bad i Arbina Sangriang kiba pang shkor ba kin ïoh ka jingkhor jingkhiah met bar mynsiem. Kumjuh na ka bynta ka hynmen ban lait ban ïehnoh ïa ka jingmlien basniew. To ngin duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Emelinda Snaitang ryngkat bad hynriew ngut ki khun, i John Wilborn, Radiant Star, Lamesha, Sister Dari Hon, Riwal Salbon, ban don barabor hapdeng ka met kaba khuid ba khiah. To ngin duwai na ka bynta ka jingkyrkhu ban ïoh pdiang halor ka ïing ka sem jong i Bah Treibor bad i Kong Mercia Ïawphniaw bad baroh ki khun ki kti. To ngin duwai ruh na ka bynta i Gilbert Thyrniang ba kin lait noh, ba in lait noh na baroh ki jingsngewsih. Bad kin don barabor hapdeng ka met kaba khuid ba khiah. To ngin duwai ruh na ka bynta na ka bynta i Splinda Kharsopho ban lait na baroh ka jingpang jingshitom jong i. To ngin duwai na ka bynta i Mildaris bad ki khun ki ksiew baroh ba kin don barabor hapdeng ka met kaba khuid ba khiah. To ngin duwai na ka bynta i Lonbes Solangphio bad Barnabas. To ngin duwai na ka bynta ka jingdap lai snem ka jingïathuh kyntiew kurim jong i Adolf Reis bad i Rakhelda. Ai ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ki, ai ba U Blei Trai Kynrad un nang thei kyrhai ïa ki jingkyrkhu, ki jingïeit bad kyrpang eh ba in don barabor hapdeng ka met ba khuid ba khiah. To ngin duwai ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Bah Ernest Lyngkhoi bad i Kong i Balari Simli bad ki khun ki kti jong ki, kyrpang na ka bynta i Alfidari Simbai bad i rakhe ka sngi kha jong i mynta ka sngi, ai ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa i. Ryngkat bad kine ki jingthmu, to ngin aiti baroh kiwei kiwei jingthmu jong ngi mynta ha khmat U Jisu, bad to ngin kyrpad ïa U Jisu ban phai ka bor jong U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi iwei pa iwei, ba ngi baroh ngin ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu jong U Trai halor jong ngi. Bad ban pdiang ïa kine ki jingkyrkhu baroh halor jong ngi iwei pa iwei, ko hynriew ko para, ngi dei ban aiti ïa baroh ki pop. To ngin pan map mynta na ka bynta ki leit ki leit jong ngi. To ngin khuslai naduh ka dohnud na ka bynta ki por ba ngi la pynsngewsih ïa U Blei, na ka bynta ki por ngi la pynmong ïa ka dohnud jong U Blei lyngba ki pop. To ngin sangeh shipor bad to ngin aiti ïa baroh ki pop bad to ngin pan map na U Jisu mynta. Lada ngi la dap aiti baroh ki pop jong ngi ha khmat U Jisu mynta, dap da ka jingsngewsih kaba khraw, to ngin duwai lang. Nga phla ha U Blei Badonbor baroh bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh da ka jingpyrkhat, da ka ktien, da ki kam, da ka jingleh, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaid sa ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei Badonbor baroh un isynei ïa ngi bad yn da la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. U Trai to isynei. U Trai to isynei. U Trai shajrong bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh ba donkam yn bha. Ngi ai ïaroh ïa me, ngi nam bad ngi mane, ngi ai pyndon burom bad ngi sngewnguh ïa me, bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai ko Blei shimbneng, ko Kpa donbor baroh, ko Khun marwei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun langbrot U Blei, ba kit ki pop pyrthei, to pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha khlieh tam, ma me ko Jisu Khrist, ma me ba ïai long Blei ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa, ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. To ngin ïa duwai kyrpang na ka bynta ka parish jong ngi, na ka bynta baroh ki jingthmu babha jong ka parish, na ka bynta ka retreat center jong ngi. Bad kam kyrpang ha kane ka por to ngin duwai na ka bynta baroh kine ki 58 ngut ki briew kiba la wan ban shim bynta ka retreat. Ai ba ki briew, ai ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ki. To ai ha ngi ko Trai ko Blei jong ngi, ba ngin burom ïa me da baroh ki jingmut jingpyrkhat jong ngi, bad ba ngin ïeit shisha ïa baroh naduh ka dohnud. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab Sephania nongïathuhlypa. To wad ïa U Trai, phi baroh kiba leh rit ha ka ri, kiba kohnguh ïa ki hukum jong u. To wad ïa ka hok, to wad ïa ka jingsngewrit. Lehse yn sa ïada ïa phi ha ki sngi ki jingbitar jong U Trai. Naba ngan sa ïehnoh hapdeng jong phi ïa ki briew kiba leh rit bad kiba sngewrit. Kin sa wad jaka rieh ha kyrteng U Trai, kito ïa kiba la pynsah ha Israel. Kin ym leh bymdei, ba kin ym kren lamler, lymne yn lap ha ka shyntur jong ki ïa u thylliej ba jler. Hangta kin sa pynbam phlang bad kin sa pynthiah ïa ki kynhun langbrot, ba yn ym don u ban pynsyier ïa ki. Ka ktien jong U Trai. Na ka Salm 146, ka nambar 866, ngin rwai ka dkhot 5 haduh 10. Ka antiphon kaba nyngkong. mynsiem jong nga. Wat ïaroh baroh shithi. Kam suk u briew. Wat leit shan ïa ki syiem lymne ki briew bym la ïarap. Sut kut mynsiem ki leit peit biang sha ka khyndew. Rwai U Trai mynsiem jong nga. Wat ïaroh baroh shithi. Suk u briew ba ïoh ïarap U Blei jong u Jakob. Uba ka jingkyrmen jong U Trai U Blei. U Blei Nongbuh pyrthei mariang ka bneng bad ka duriaw. Nongthaw kiei baroh ba don hapoh jong ki. Rwai U Trai mynsiem jong nga. Rwai baroh baroh shithi. Ka jingpule na ka shithi banyngkong u Paulus Bakhuid. Ym da bun na phi kiba stad katkum ka jingñiew jong ki briew. Ym da bun kiba don bor. Ym da bun kiba na ka jait bakhraw. Hynrei U Blei u la jied ïa kaei kaei kaba bieit ha ka pyrthei khnang ban pynlehraiñ ïa kiba stad. U Blei u la jied ïa kaei kaei kaba tlot ha ka pyrthei khnang ban pynlehraiñ ïa kiba khlaiñ. U Blei u la jied ïa kaei kaei kaba poh bad kaba shah ibeiñ ha ka pyrthei bad wat ïa kita kiei kiei ki bym i long, khnang ban pynlong ïa kita kiba long. Ba kumta, yn ym don u briew uban sngewkhraw ha khmat U Blei. U dei ma u ka thong ka jingim jong phi ha U Khrist Jisu, ïa uba U Blei u la pynlong ka jingstad jong ngi, ka hok bad ka jingpynkhuid, ka jingsiewspah jong ngi. Kumta kumba la thoh, uba kwah ban sngewkhraw, to un pynkhraw ha U Trai. Ka ktien jong U Trai. Haleluya. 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 To kmen bad to risa, u ong U Trai, naba ka bainong jong phi ha bneng ka long kaba khraw. Haleluya. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por, Haba u ïohi ïa ki paidbah, U Jisu u la kiew sha u lum, bad haba u la shong, ki synran jong u ki la ïalum sawdong ïa u. Te u la sdang ban kren bad hikai ïa ki, u ong: Suk ki baduk ha ka mynsiem, naba ka hima ka bneng ka long ka jong ki. Suk ki baïam, naba yn pyntngen ïa ki. Suk ki bajemnud, naba kin ïoh kynti ïa ka khyndew ka shyiap. Suk ki bathngan bad ki basliang ïa ka hok, naba yn pynkdang ïa ki. Suk ki baisynei, naba yn isynei ïa ki. Suk ki bakhuid ka dohnud, naba kin ïohi ïa U Blei. Suk ki bapynïasuk, naba yn khot ïa ki ki khun jong U Blei. Suk ki bashah ban beiñ na ka bynta ka hok, naba ka hima ka bneng ka long ka jong ki. Suk ma phi haba ki briew kin tim bad leh beiñ ïa phi, bad kin kren thadrong har rukom pyrshah ïa phi, namar phi long ki nongbud jong nga. To kmen bad to risa, naba ka bainong jong phi ha bneng ka long kaba khraw. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para baieit ha U Jisu Khrist. Ha ka Gospel mynta ka sngi, Gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 5, ka dkhot ba nyngkong haduh 12. Ngi la ïohsngew shaphang ki jingsuk, shaphang ki jingsuk, phra tylli ki jingsuk. Ha phareng ngi ong Beatitudes. U Jisu u la kiew sha u lum, U Jisu u la kiew sha u lum, u la shong halor u lum, bad u la sdang ban hikai ïa ki briew ïa kine phra tylli ki jingsuk, lane ka Beatitudes. Beatitudes ka mut aïu? Kane ka dei ban long ka attitude jong ngi kum ki khun Khristan. Kine phra tylli ki jinghikai jong U Jisu ki dei ban pyrthubud ha ka jingim jong ngi. Kumno u la hikai? U la ong ngi dei ban long kiba duk ha ka mynsiem, ngi dei ban long ki briew kiba jemnud, ki briew kiba hok, ki briew kiba isynei, ki briew kiba khuid ka dohnud. Kum ki khun Khristan ngi baroh ngi dei ban pyrthubud ïa kane ka jinglong, kane ka jinghikai jong U Jisu ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Bad don bun ki briew, don bun ngut ki briew kiba sngewtynnat ïa kane ka jinghikai jong U Jisu. Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 5, 6 bad 7. Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 5, 6 bad 7, hangto ngi ïohi ïa ka jinghikai jong U Jisu, ka Sermon on the Mount. U Jisu u la shong halor u lum bad u la sdang ban hikai. Bad ha kane ka lynnong 5, 6 bad 7 ngi ïohi, ïohsngew bun tylli ki jinghikai jong U Jisu. Bad u Mahatma Gandhi, ha ka jingim jong u, u Mahatma Gandhi u ong, nga sngewtynnat na ka Baibl, nga sngewtynnat ïa ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 5, 6 bad 7. Kham kyrpang u la ong, nga sngewtynnat ïa kine ki phra tylli ki Beatitudes ba U Jisu u la hikai. Kane ka dei ban long ka attitude jong ngi iwei pa iwei. Bad u la khot ïa lade, u ong, nga long Sermon on the Mount Christian. He said, "I am a Sermon on the Mount Christian." Mahatma Gandhi u ong. Namar balei? U la ïeit haduh katta katta kane ka jinghikai jong U Jisu. Bad 40 snem, 40 snem u Mahatma Gandhi u la pule ïa kane ka lynnong Gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 5, 6 bad 7, 40 snem, por step bad por miet. Por step bad por miet u Mahatma Gandhi u la pule kane ka lynnong na ka Gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 5, 6 bad 7. Peit, bad bun kiwei kiwei ki briew ruh ki la pule kane ka lynnong bad kine ki Beatitudes bad ki la kylla kaba mut. Bun ki briew ki la kylla kaba mut, ki la sdang ban im kaba ka jingim kaba thymmai, kaba ka jingim kaba khuid lyngba kane ka jinghikai jong U Jisu. Te ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei, ko hynmen ko para, ngi baroh ngi dei ban pyrthubud ïa kine ki phra tylli ki jinglong. Ngi dei ban pyrthubud. Mynta ka sngi to ngin puson, pyrshang ban puson khyndiat shaphang kawei ka jingsuk, kawei ka Beatitude. Ka dkhot ba phra ngi ïohsngew U Jisu u ong, suk kiba khuid ka dohnud naba kin ïohi ïa U Blei. Don phra tylli ki jingsuk, lane phra tylli ki Beatitudes. Na kine phra tylli ki Beatitudes to ngin pyrshang ban puson khyndiat shaphang tang kawei ka jingsuk, ka dkhot ba phra. Ngi ïohsngew u Jisu u ong, suk kiba khuid ka dohnud naba kin ïohi ïa U Blei. Kane ka dei ka jingkular. Kane ka dei ka jingkular jong u Jisu. U Jisu dang kular ïa ngi iwei pa iwei, kito kiba khuid ka dohnud. Ka mut, lada ka dohnud jong ngi ka long kaba khuid, lada ka dohnud jong ngi ka long khuid, ngin ïohi ïano, ngin ïohi ïa U Blei. Ngin ïohsngew ïa U Blei, ngin ïohsngew ïa ka sur jong U Blei. U Blei un sa kren bad ngi. U Blei un sa pynpaw ïa lade ïa ngi iwei pa iwei, lada ngi long ki briew kiba khuid, lada ka dohnud jong ngi ka long khuid. Te mynta ka sngi ngi dei ban kylli ïa lade, hato ka dohnud jong nga ka long khuid? Hato ka dohnud jong nga ka long khuid, lane hato ka dohnud jong nga ka long kaba ym khuid? Mo, hato ngi ïohi ïa U Blei ha ka jingim jong ngi? Hato ngi ïohsngew ïa ka sur jong U Blei ha ka jingim jong ngi? Man la ka sngi U Blei u kren bad ngi iwei pa iwei. Mo, man la ka sngi, man la ka khyllipmat, U Blei U Kpa jong ngi u kren bad ngi. U pynpaw ïa lade ïa ngi man la ka khyllipmat, hynrei ngim lah ban ïohi, ngim lah ban ïohsngew, balei? Namar lehse ka dohnud jong ngi ka long kaba ym khuid. Ha ka gospel baroh ngi ïohi ka jingim jong ka Maria Theisotti bad u Joseph. Mo, kumno U Blei u la jied ïa ka Maria? Balei U Blei u la jied ïa ka Maria? Balei U Blei u la jied ïa u Joseph? Namar ha ka gospel jong u Lukas, ka lynnong kaba nyngkong, ngi ïohsngew shaphang ka Maria. Ha u bnai hynriew ba hynriew jong ka jingpun ka Elisabeth, U Blei u la phah ïa u angel Gabriel sha ka shnong ha Galilea, kaba kyrteng Nasareth, u la rah ka khubor sha kawei ka theisotti. U la rah ïa ka khubor sha kawei ka theisotti, bad U Blei u la phah ïa u angel Gabriel. Balei U Blei u la jied kyrpang ïa ka Maria ban long ka kmie jong U Blei? Namar ka long ka theisotti. Ka long khuid, ka dohnud jong ka ka long khuid, ka met, ka jingmut jingpyrkhat baroh ka long khuid, ka la im kawei ka jingim kaba khuid haduh katta katta. Dei na kata ka daw U Blei u la phah ïa u angel, bad lyngba u angel Gabriel, mano ba kren? U Blei u la kren, U Blei u la kren bad ka Maria, bad ka la ïohsngew. Ka la ïohi ïa u angel, bad ka la ïohsngew ïa ka sur jong U Blei, balei? Namar ka dohnud jong ka ka long khuid. Ka dohnud jong ka ka long kaba khuid. Ka la im kawei ka jingim kaba khuid haduh katta katta. Dei na kata ka daw U Blei u la jied ïa ka, U Blei u la kren bad ka, bad ka la ïohsngew ruh. Bad kumjuh ruh ngi ïohi shaphang u Joseph. Joseph, ha gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba nyngkong bad ba ar baroh. Ïohsngew, U Blei u la phah ïa u angel ha ka jingphohsniew. Bad U Blei u la kren bad u Joseph. U Blei u la kren bad u Joseph. U Joseph ruh u la ïohsngew ïa ka sur jong U Blei. Balei? Namar u Joseph u long u briew uba hok. U Joseph u long u briew uba hok, ha ka gospel ngi pule. Dei na kata ka daw U Blei u la jied ïa u Joseph ruh ban long kum u kpa jong u Jisu, Khun jong U Blei. Lai sien ngi ïohsngew ha ka gospel jong u Mathaios. Lai sien. Gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 20 ter ter ngi ïohi ha ka jingphohsniew jong u, jingphohsniew U Blei, u angel U Blei u la phah. Bad U Blei u la kren bad u Joseph. Bad ngi ïohi gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba ar, ka dkhot 13 ter ter ruh ngi ïohi u angel u la wan bad u la kren bad u Joseph. Bad gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba ar, ka dkhot 19 ter ter ruh ngi ïohi u angel u la wan ha ka jingphohsniew bad u la kren bad u Joseph. Balei? Namar u Joseph u long, ka dohnud jong u ka long kaba khuid. U Joseph u long u briew uba hok. Te U Blei u la jied kyrpang ïa ka Maria bad u Joseph, bad U Blei u la pynpaw ïa lade, lane kine arngut ki la ïohsngew ïa ka sur jong U Blei, ki la ïoh mad ïa ka jingdon jong U Blei ryngkat bad ki, balei? Namar ki long ki briew kiba khuid. Namar ka dohnud jong ki ka long kaba khuid. Ko hynmen ko para baieit ha u Jisu Khrist, lada ka dohnud jong ngi ka long kaba khuid, ngi ruh ngin ïohi, ngi ruh ngin ïohsngew ïa ka sur jong U Blei. Te mynta ka sngi ngi dei ban kylli ïa lade, hato nga ïohsngew ïa ka sur jong U Blei ha ka jingim jong nga? Hato nga ïohi ïa U Blei? Hooid, man la ka sngi ha ka por Mass bakhuid, u Jisu u pynpaw ïa lade. Ha ka dur jong u kpu bali bad ha ka dur jong ka waiñ, ngi pdiang ïano? Ngi pdiang ïa ka met bad ka snam jong u Jisu. Ngi pdiang ïa u Jisu. U Jisu u wan ha khmat jong ngi. Hynrei ha ka por Eukharist bakhuid haba ngi ïohi ïa u kpu bali, hato ngi ïohi ïa u Jisu? Hato ngi ïohi ïa ka dur jong u Jisu ha ka dur jong u kpu bali? Ym dei tang u kpu, kane ka dei ka met jong u Jisu. Hato ngi ïohi ïa u Jisu, hato ngi ïohmad ïa u Jisu? Ynda ngi la pdiang ïa u Jisu hapoh ka dohnud jong ngi, ha ka dur jong u kpu bali, hato ngi sngew nga la pdiang ïa ka met bad ka snam jong u Jisu hapoh ka dohnud jong nga, hapoh ka dohnud jong ngi? Hato ngi sngew? Teng teng ha ka jingphohsniew ruh ngim ïohi ïa U Blei, dei ne em? Wat ha ka jingphohsniew ruh teng teng ngim ïohi ïa U Blei. Phi, ngi phohsniew kumno, ngi phohsniew aïu? Ha ka por ngi thiah, ngi phohsniew bymman bunsien, dei ne em? Ha ka jingphohsniew ruh teng teng ngim ïohi ïa U Blei. U Joseph u la ïohi ïa U Blei, u la ïohi ïa u angel bad u la ïohsngew ïa ka sur jong U Blei ha ka jingphohsniew. Ma ngi pat, wat la ngi thiah ruh ha ka jingphohsniew ruh U Blei um wan. Peit ka dohnud jong ngi ka long kumno. Bun ki briew ki wan bad ki ong kumno, Father, duwai na ka bynta jong nga, nga phohsniew man ka por. Ïa no? Bymman, u ksuid. No? Nga phohsniew barabor, nga phohsniew tang bymman. Haba nga thiah ha kamra thiah nga ïohi bun ki briew ki wan ban pynïap ïa nga, ban pynjot ïa nga. Barabor ngi ïohi tang bymman. Balei ngim ïohi U Blei? Balei ngim ïohi ïa ki angel? Balei ngim ïohi ïa ki riewkhuid ki ban shong hajan jong ngi? Balei ngim ïohi ïa ki riewkhuid ki ïakren bad ngi? Ngi ïohsngew ïa ka sur ko jong u bymman, ngi ïohi ïa u bymman ha ka jingim jong ngi, ngim ju ïohi, ngim ju ïohi ha ka jingphohsniew ruh U Blei, ka Maria Theisotti, u Joseph, ki riewkhuid. Mo? Ngi ïohsngew ruh ka sur jong u bymman. Don ki briew ki ong, haba nga thiah, don bymman u wan ban kren bad u pyrshang ban pynïap ïa nga. Bad kumne ha ka ryndang. Bad shong halor ka met jong nga. Ngim ju ïohi ïa U Blei, ngim ju ha ka, wat ha ka jingphohsniew ruh ngim ju ïohi. Mo, te ngi dei ban pyrkhat bha. Te ka daw U Jisu u ong kumno ha ka gospel mynta ka sngi? Suk kiba khuid ka dohnud, naba kin ïohi ïa U Blei. Balei ngi phohsniew kumne, balei ngi ïohmad kumne barabor bymman ha ka jingim jong ngi? Ngi dei ban kylli ïa lade. Lehse ka dei la dei por ban pla pop. Mo, la dei por ban pla pop, la dei por ban aiti ïa baroh ki pop. U Jisu, lyngba ka, haba ngi phohsniew ïa kumne, u bymman bad u ksuid baroh, lada ngi ïohsngew kumne ka sur jong u bymman baroh, ngi dei ban sngewthuh. U Jisu dang ong ïa ngi iwei pa iwei, ka dei por ban pynkylla noh. Ka dei ka por ban kylla kaba mut. Ka dei por ban aiti ïa baroh ki pop, sdang ban im kaba ka jingim kaba thymmai, kaba ka jingim kaba khuid. Lyngba kumta, u ksuid un wan beit. Balei u wan beit? Balei u ksuid u paw ïa lade barabor ha ngi? Namar u ksuid u sngewtynnat ban wan, namar balei ngi pynkmen, ngi dang pynkmen. Ngi dang pynkmen ïa u lyngba ka ktien ka tylli jong ngi, lyngba ki kam jong ngi baroh, ngi dang pynkmen, ngi dang leh nadong shadong ban pynkmen ïa u. Ngi dang leh bun kiei kiei ban pynkmen ïa u, ban pynsngewbha ïa u bymman, te un wan beit. Lada ngi leh nadong shadong ban pynkmen ïa U Blei, lada ngi leh nadong shadong ban pynsngewbha ïa U Blei, mano ban wan bad ngi? U Blei un wan. Ki angel kin wan, ka Maria Theisotti kan wan hajan jong ngi. Bad U Blei un kren, ki angel kin kren bad ngi, bad ngin ïohi ïa U Blei, bad ngin ïohsngew ïa ka sur jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Balei? Namar ngi barabor ngi pynsngewbha bad ngi pynkmen ïa U Blei. Ngi leh nadong shadong tang ban pynkmen ïa U Blei bad ban pynsngewbha ïa U Blei, ym dei ki bymman. Te lehse dei na kata ka daw barabor ngi ïohi kum kine ki bymman. U ksuid baroh ha ka jingim jong ngi. Bad kumjuh ruh, U Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi, u dang maham ïa ngi iwei pa iwei, ba ka dohnud jong ngi ka dei ban long khuid, ka dei ban pynkhuid bha ïa lade. Te ka daw ngi ïohsngew biang ha ka shithi banyngkong jong u Ïoannis Bakhuid, ka lynnong kaba 3, ka dkhot 6. Shithi banyngkong jong u Ïoannis Apostol, ka lynnong kaba 3, ka dkhot 6. Ïoannis Apostol u ong, kat uba ïai sah ha U Khrist um leh pop, kat uba leh pop um shym ïohi ne ithuh ïa U Blei. U ong, kat uba ïai sah ha U Khrist um leh pop, kat uba leh pop um shym ïohi ne ithuh ïa U Blei. Te ha ka gospel U Jisu u ong, ngin ïohi ïa U Blei lada ka dohnud jong ngi ka long khuid. Bad u Ïoannis Apostol u ong kumno, u hikai kumno, lada ngi leh pop, lada ngi im ha ka pop, ngim ïohi ïa U Blei, ngin ym ïohsngew ruh ïa ka sur jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Te ngi dei ban kylli, ngi dei ban puson mynta ka sngi, balei nga khlem ïohsngew ïa ka sur jong U Blei ha ka jingim jong nga? Balei nga khlem ïohi ïa U Jisu? Balei nga khlem ïohi ïa U Blei ha ka jingim jong nga? Wat ha ka jingphohsniew ruh ngam ju ïohi ei ei. Nga ïohi bun kiei kiei baroh jong nga ha ka pyrthei. Ha ka jingphohsniew nga ïohi bun kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Lait U Blei. Nga khlem ïohi U Blei, nga khlem ïohi ïa ki angel. Lait na U Blei, nga ïohi ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Kaei ka daw? Kaei ka daw? Ngi dei ban kylli. Bad ngi dei ban kylla kaba mut. Ngi dei ban aiti ïa baroh ki pop. Bad ngi dei ban wan phai sha U Trai. Lada ngi wan phai sha U Trai da ka dohnud kaba khuid, U Jisu u kular ïa ngi iwei pa iwei, un sa pynpaw ïa lade. Bad ngi baroh ngin sa ïohsngew ïa ka sur jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist, ha kane ka Mass bakhuid, to ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei, ba ngi baroh ngin ïohi ïa U Blei. Ba ngi baroh ngin ïohsngew ïa ka sur jong U Blei. Ngi baroh ngi long ki khun jong U Blei. Bad katno U Blei un sngewsih. Kum ki khun ngim lah ban ïohsngew ïa ka sur jong U Kpa jong ngi. Oh, ngim lah ban ïohi ïa U Kpa jong ngi. Peit, ngi lah ban sngewthuh mo, lada ki kmie ki kpa ki don khun, bad iwei khun i long matlah, im lah ban ïohi. Oh, iwei khun i long matlah, bad lehse im lah ban ïohsngew ruh. Katno ki kmie ki kpa kin sngewsih, dei ne em? Namar kim lah ban ïohi ïa ki kmie ki kpa. Kim lah ban ïohi. Ki khun don ha khmat, hynrei ito i khun im lah ban ïohi, im lah ban ïohsngew ruh ïa ka sur jong ki kmie ki kpa. Te katno lei U Blei un sngewsih, ma ngi iwei pa iwei ki khun jong U Blei, ngim lah ban ïohi, ngim ju ïohi, ngim ju ïohsngew ïa ka sur jong U Blei. Katno U Blei u sngewsih, katno ngi pynsngewsih ïa U Blei. Bad ka daw ka dei namar ka pop. Ngi leh pop, bad ngim ju aiti ïa baroh ki pop. Lada ngi aiti ïa baroh ki pop, U Blei un wan hajan jong ngi. U Blei un sa kren bad ngi ruh. U Jisu un sa wan hajan jong ngi. Bad ki angel bad ki riewkhuid kin wan, kin shong lang, kin ïada ïa ngi iwei pa iwei, kin sumar ïa ngi. Bad ngin ïohi shisha ïa ka bneng. Ki angel, ki riewkhuid kin wan hajan jong ngi. Ha kane ka por, to ngin kyrpad ïa U Jisu ban weng noh ïa baroh ki pop, ka bor jong ka bymman, na ka met ka phad jong ngi, na ka jingim jong ngi, bad na ki ïing ki sem jong ngi baroh. Bad to ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei, ba ngi baroh ngin pyrtuh bud ïa kine ki practical ki jinghikai jong U Jisu, ki jingsuk, ki beatitudes, kane ka dei ban long ka attitude jong ngi. Ngi dei ban long ki briew kiba jemnud, kiba hok, kiba isynei, kiba khuid ka dohnud. To ngin kyrpad ïa U Trai ba ngi baroh ngin ïoh ïa ka bor ban kyntait ïa ka bor jong ka bymman. Ngi baroh ngin ïoh ïa ka bor ban kyntait ïa baroh ki jingpynshoi jong ka bymman. Bad to ngin pdiang ïa ka jinghikai, kane ka jinghikai jong U Jisu. Ai ba kane ka jinghikai, ai ba kane ka ktien U Blei kan ngam jylliew hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei, ba ngi baroh ngin im kum ki khun ba ïeit eh jong U Blei. Ngin ïaroh ïa U Jisu Khrist. Sngewbha ïeng. Na ka nambar 361. Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, nga La ka namar itei sotti, la sha lehbeiñ sha sahnarphna, bad la sha ïap namar jong ngi. Ha sngi ba lai u la mihpat, hadien kata u kiew sha bneng, u shong ha ka kamon U Kpa, un wan pat ban bishar ïa ngi. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha Balang Katholik bakhuid, ha jingmap bad jingmihpat, bad ha jingim ka bymjukut. Amen. To ngin kyrpad ïa U Kpa jong ngi uba ha bneng, uba don U Khun U Jisu, uba wat la u long uba riewspah, hynrei u la wan long uba duk na ka bynta jong ngi. Ka jubab jong ngi ka long, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, Bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis ba kin dup im duk ban long kiba sbun ïa ki briew jong ki, ki sngewlem ïa ki jingtlot jong ki bad ki nongrah khubor ïa ka jingsuk shilynter, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba ngin dup sngewnguh ïa U Blei ba u la khot ïa ngi sha ka jingngeit. Namar ba u sngewsynei ïa ka jinglong nongpop jong ngi, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba da kaba kynmaw ïa la ka jingtlot, ngin dup sngewlem ïa ki hynmen ki para jong ngi, bad ban long kiba kloi ban map da ka jingkylluid mynsiem ïa ki jingpynmong ba ngi la shah, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki Khristan kiba la shah ban beiñ mynta, ba kin dup khlaiñ ha ka jingngeit, ba kin dap da ka jingkmen jong U Blei, bad ba kin dup kynmaw jriang ïa ki bainong kaba ap ïa ki ha bneng, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh ba kin dup kynmaw ba kiei kiei kiba kynja briew ki long ki bym lah ban shaniah, bad ba kin dup shaniah tang ha U Blei uba lah ban ïalam ïa ki sha ka hima, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. To ngin sangeh shipor bad to ngin aiti ïa baroh kiwei kiwei jingthmu jong ngi mynta ha khmat U Trai. To ngin duwai na ka bynta ki ïing ki sem jong ngi baroh, na ka bynta ki kmie ki kpa jong ngi, ki khun ki kti jong ngi, ki hynmen ki para jong ngi, ki paralok ki paramar jong ngi baroh. To ngin duwai ruh na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom, kham kyrpang kito kiba don hapoh hospital mynta. To ngin duwai na ka bynta baroh ki nongpop ba kin kylla kaba mut bad kin wan phai sha U Trai. To ngin duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ka parish jong ngi bad na ka retreat center, jong ka retreat center jong ngi. To ngin duwai kyrpang na ka bynta baroh kine ki khun, 58 ngut khun ki la wan ban shim bynta ka retreat, ai ba kin ïohmad shisha ïa U Blei ha ka jingim jong ki. To ngin duwai na ka bynta ïa lade ba ngi baroh ngin kyntait ïa ka pop, ba ngi baroh ngin pynkhuid ïa ka dohnud, khnang ba ngin ïohi shisha ïa U Blei, ba ngi baroh ngin ïohsngew ïa ka sur jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Ko Kpa uba ha bneng, ngi ainguh ïa me ba me la pynlong ïa ka jingduk jong ngi u mawjam sha ka hima jong me. To ïarap ba ngin ïa ine kiba duk ha ka mynsiem shilynter, kiba sngewlem barabor bad kiba sngur mynsiem lynter, kumta ba ka hima jong me ha bneng kan dup long ka jong ngi junom. Ngi pan ïa kane baroh lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. 382. Ka nambar 382. Na lyngkha snem u sohbah dong, na jong ka jingïeit jong ngi. Na lyngkha snem u soh ba dap doh bak jong ka jingïeit jong ngi. Shim ko Trai, shim ïa ki. Ngi aiti lut ïa lade. Shim ko Trai, shim ïa ki. Ha kti jong me ngi aiti. U tyrjup waiñ na u dei ngi kheiñ. Bak jong ka jingïeit jong ngi. U tyrjup waiñ na u dei ngi kheiñ. Bak jong ka jingïeit jong ngi. Shim ko Trai, shim ïa ki. Ngi aiti lut ïa lade. Shim ko Trai, shim ïa ki. Ha kti jong me ngi aiti. 54 na u dieng ba ngi kheiñ. Da ka jingkyrmen jong ngi. 54 na u dieng ba ngi kheiñ. Da ka jingkyrmen jong ngi. Shim ïa ki, shim ïa ki. Ngi aiti lut ïa lade. Shim ko Trai, shim ïa ki. Ha kti jong me ngi aiti. Jingainguh ba ngi ïano mynta. Da jong ka jingïatylli. Jingainguh ba ngi ïano mynta. Da jong ka jingïatylli. Shim ko Trai, shim ïa ki. Ngi aiti lut ïa lade. Shim ko Trai, shim ïa ki. Ha kti jong me ngi aiti. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. O Trai, pdiang ïa ki kñia na kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh burom, ka jingmyntoi ïa ngi balang bakhuid jong u baroh kawei. Ngi wanrah sha ka duwan jong me ko Trai ïa kine ki jingai da kiba ngi shakri ïa me. Katba me pdiang ïa ki ha ka jingsbun jong me, to pynlong ïa ki ka sakramen jong ka jingsiewspah ïa ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei. Ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka. Ban ainguh ïa me ko Kynrad ko Kpa bakhuid ko Blei badonbor bad bymjukut lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar da ka jingkha ïa u, u la pynthymmai ïa ka jinglong briew barim, bad da ka jingshah shitom jong u, u la pyndam noh ïa ki pop jong ngi. Da ka jingmihpat jong u na ki baïap, u la plie na ka lynti ïa ka lynti sha ka jingim bymjukut, bad da kaba u kiew sha me ko Kpa, u la plie wang ïa ki khyrdop ka bneng. Bad namar kata, ryngkat bad ka kynhun jong ki angel bad ki riewkhuid, ngi rwai ïa ka jingrwai ïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai. Bakhuid U Blei ki paid. Bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Wai Hosana shajrong. Wai Hosana khlem kut. Wai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai. Bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Wai Hosana shajrong. Wai Hosana khlem kut. Wai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, sa shisien ha kane ka khyllipmat ryngkat bad une u kpu bad kane ka waiñ, to ngin aiti baroh ki jingthmu jong ngi ha khmat U Jisu. Bad katba U Jisu un pynkhylla ïa une u kpu bad ka waiñ kum ka met bad ka snam jong u, to ngin duwai ai ba U Jisu un pynkhylla ïa ka dohnud jong ngi bad ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phai ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la kamon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim, bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la leh ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim, bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi, bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi dih na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai, u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidam namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u kpa bakhuid jong ngi, i Wilbert Marwein, u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me. Kam kyrpang ngi duwai na ka bynta kine ki khun baroh ko Trai kiba la wan ban shim bynta ha kane ka Mass bakhuid ha kane ka sngi U Trai. Ban aiti baroh ki jingthmu jong ki ha khmat jong me. Pdiang ko Trai ïa baroh ki jingthmu jong ki. Kyrkhu kyrdoh ko Trai ïa ki ïing ki sem jong ki, kyrkhu kyrdoh ïa ka jingtrei jong ki, kam ki jam jong ki baroh. Pynkhoit pynkhie ko Trai na baroh ka jingpang jingshitom jong ki. Bna ko Trai ka bor jong ka bymman na ka jingim jong ki, na ka met ka phad jong ki bad na ka ïing ka sem jong ki baroh. Ïarap ïa ngi iwei pa iwei ko Trai ha kane ka khyllipmat ba ngi baroh ngin pynkhuid ïa ka dohnud jong ngi, khnang ba ngi baroh ngi lah ban ïohi ïa me, ngi lah ban ïohsngew ïa ka sur jong me. Bad ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïa bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngin nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor ka burom, mynta bad junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ka jingngeit jong ka balang jong me bad ha ka jingsbun jong me. To ai ha ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin trei bad da ka jingsuk iwei ha iwei pat. U Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. U Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. U Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih U Khun langbrot jong U Blei, ha kaba u kynnoh ïa ki pop jong ka pyrthei. Sngewsih kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ka number 213. Ha ka miet jingkhawai, shuwa jingïap jong U Trai, men u ai ban long jingbam, snam ban long jingdie. Shim to bam. Met bad snam u ai. Shim to bam ka met jong nga, ma phin ïoh im junom. Ïa lade nga aiti lut, ong U Trai Kynrad. Nga u dieng phi ki tnat, sa ha nga im da nga. Tnat ba samat man u dieng ba ha jingim u sam. Trai shano ba ngin leh, me don te jingim. Bad ngi ngeit ba me long Khrist U Blei ba im. Ha ka miet jingkhawai, shuwa jingïap jong U Trai, met u ai ban long jingbam, snam ban long jingdie. Shim to bam une u kpu, long ka met jong nga. Shim to die kane ka waiñ, long ka snam jong nga. Met jong nga long jingbam, snam jong nga long jingdie. Ktien ba tieng ki jong U Trai, met bad snam u ai. Shim to bam ka met jong nga, ba phin ïoh im junom. Ïa lade ha nga aiti lut, ong U Trai Kynrad. Nga u dieng phi ki tnat, sa ha nga im da nga. Tnat ba sah bad u dieng ba ha jingim u sah. Trai, shano ba ngin leit? Me nang tin ka jingim. Bad ngi ngeit ba me long Khrist U Blei ba im. Katba ngi dang pdiang ïa U Jisu ha kane ka por da kaba puson ïa ka jingdon jong U Jisu hapoh ka met ka jong ngi, hapoh ka mynsiem ka jong ngi, ngin shim na ka nambar 221. Mynsiem jong U Khrist, to pynkhuid bha ïa nga. Met U Khrist, to pynim ïa nga. Um bathuid na ka krung, U Khrist, to sah ïa nga. Snam U Khrist. To pynkhlaiñ shuh ïa nga, Khrist babha, to shah shkor ïa nga. Ha Na ka bynta ka jingsngewsih jong U Trai Jisu, ngi ong lang, ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Jingduwai na ka bynta ki lyngdoh jong ngi. Let us rise by way. To ngin ïa leit. Haba la sdang ka jingai kaba siewspah ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai ba lyngba kane ka jingïarap ban ïoh ïa ka jingpynïaid bymjukut, ka jingngeit ba shisha kan nang ïaroh. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un long ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei badonbor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To leit suk ban ïaroh ïa U Trai da ka jingim jong phi. Ngi sngewbha ïa U Blei. Kiba wan lynti sngewbha leit noh sha hall. Kiba wan lynti sngewbha leit noh sha hall. Ki jingpyntip. Tang kiba wan ki trei ma. Kiba dei na Mawphlang, kiba wan na ka mass. Ap shuwa ki don ki jingpyntip, ba kongsan. Na ka bynta ka Lumshnong, na ka bynta ka parish.